Ka KSU Laban Circle hakasan tarik unaitung arhajar arpaulai, kala ai dorkas shu Divisional Forest Officer ka East Khasi Hills, halor ka jingsa bean ki Jylla ha Mahadev Khola. Katkum ka jingwat banyak jong kaseng lalap baka Forest Department kala ai jaka Shakiru Nyam Hindu, banshna ya ka mandir ha Mahadev Khola ha usnem shejar khandai spa arpaulai, bat ka jing ai jaka ka long bet thik ban le nyam, bat om ban Buhai Shnong. Handai ha ka jing le jurep na kalyang kaseng lalap baladon hadu laipau hadu saupau tali kilong ying banabar Jylla, bat buntali ki dukan ki bar Jylla, bawan sa klem kot klem sla. Kaba i kham shat khai kalong yakani ka jaka ki dorbar Shnong kim shim kam, namar bakade hapo ka jingpet katanat forest, bat ki breu bar Jylla ki la yo rung yo mi kat bamon klem don kano ka jing perking. Ki jabo na kita long ying ru lalap baki pentuit bet shakawa, bat ya ka jabo la shubrat pathar, klem yo kor ya kami maryang. Na kalyang UDFO ulapan por na kaseng, bo unet jurep bat ban penmi ya ki breu basa bean.